megalayapost.news. Banwan ra i ka khuit ka suba ban ban penmlin ru i kinong shong shnong bakin long ki ba dakar ha ka kamle khuit ka badai ka wain ki kam ka bakong san ha ka jing imbriu ban ha ka ju ka por ka badai ru ka kam ram jong nong shong shnong kumbala penmlin daw men barim baja ka dor bar shnong umbuda ne ka stem ka layo ban penlong ya ka jing pen khuit shnong ka ba sisin sisnem ka jong ka ha ka ba gi paj ba nong shong shnong ki lami renti ne la ki yeng ki sem ban ra la ki jong ki tiar ki tar banishim menta shir hem ha ka te ka jing pen khuit shnong ha shwa ba ka te ka jing pen khuit shnong kan sedang wa mele ka nong po constituency ba meral bons im balawan pli pai ba ya kete jing pen khu snong kumukong san ha jing don lang rang ba snong ka snong umbuda uba cbcm ki khot ka dorbar snong ki sanglong kmi lembat ki khon samla kan thei bat rang ha shwab sedang kete jing pen khu snong na kalyang omla kanong po uba meral bons im ubala sha khot so ba kete jing la kulayo ban ben ya ki kitin sneng ki kitin kraw sha ki nong snong da ka ba ong bakum ki nong snong ki de barbor ban ai ya ka jing itre lang bat ki nong elam snong bat ban bur renti ru ya ki kendon an jong ka dorbar snong khamtam haba ki nong elam snong ki thumu bonwan ra ya ka khu ka suba hapo ka snong ha ka te ka sungi na kalyang omli ula pen sngo ru ya ki mat trikam ki bakum no mikman ulayo bonwan ra ha ka te ka snong ban ha ka ju ko por ula kular ru bo unang teng ban pen urlong ya ki jing ang nu bat ki jing don kam jong ka snong umbuda bat kham tam ban pen yo no ya ka yeng ka bapaka jong ki seng kan thei na ka benta bakin yo ban sandur ya ki kam na ka benta ka bha ka mian jong ka snong ka tha kabalaya kentai agi snong baper din balapan mang apam sim pediang mangi ladon ru kajing perkat bakla po snong ajan ya pat snong henai da kajing ya mirjumot ngilala ban priang ya kajing baduk ban ai kajing sakri ya ki para snong ki baduk ban wan song wan sa umbuda lam bagi tip kedor wan snong buda nadu usnem ar hajar khatway tekat nosnem layat mentak nadu arjar khatway lasang syai bat ar hajar khat saula dep si bentak klem alat klem yoshong lawan daki ru syub kabo banle kam auria da kabo prom masosi ban keran gumta don ibawan simbenta ban wale ki kam auria hayung beduk kajing bam jing di kram akor kiding kisik kila tapluk iking kisam la ipang not sisa la don ro kinong yung bapat kaying gasam na kadaw jong kaying beduk tidak kemen sim to sokya kador porsinong kabo akmat jompi ba pinyarap budin koi kat bala lem gumta kadar wasnong kala dek maham arsin laisin ban perso kot kupor la kendo minister la kendo ya kino yalam juga arban klem ne le na baka sarkar rindia kalapan mang shipo kulur tamne duna hante hadu bala du yang kata kaskim na central hub ban refund gila le biang na state ka second phase la le kumba totally ki unit kiying itno but she's pa artho tam ki family bade banyo bachong te kemla but mentala put kete kiying kasam tele se kande gasen ka pakatu na kaliang gador bersyong bangin penpau kemaju pikum lokal MLA baka sarkar kala ino bank kala beret ya kapisa jong upai ba nang mentau baduk klem pendon kam ya kita giying ki baduk klem ya syong ngila ha syong ya ki long ying kato kan ne ha ki sau snem ki baladem ki bom don ying don sem bat la syak IFIR na department baduk bakimbit pan syong sinana ka mentau upai ba klem ala dia upai ba ni penrong yang kita ki long ying syak IFIR ni sosi ban perso ba ka sarkar ka ba ai yang ni kakang penban ba penjat penban ni imlang ka salang kumbon ongno tedakan ni ka kentin jong ka dor persong ni kwa perso long ba jong pi MLA badon borom jungi na lor ba lakhya ka kam ka jam jong pi ba pin sim khialang na ka benda ka jing bahalang ka jing toy jong pai nong song snong bat kham tam ka nong po town ka bala kmi nanti baneyo bane sim bentalang andre khaddu isa tang mangi sisnong ban priang kita kijing harukom ki bala don hangne bat om tang dakitin ngi kwa guma ma pir piang nut ngini alam lang ban pe ita ging kesem ka ying dorbar ka don hang te community hall ka umbam di kem sem lala ban le na ka department concern
Henry ni nak kapor sinong ngila ya sutu jemut bat ka pici department badai ban ai kerpang ya ka jaka ban stok ya ka ban yo bagi besong pasang te kin yo ya ka ketar ngila le nak kapor sinong dai bori barit daga jingnya surit daga jingnya keren lang bagi department ngila la ban le ban bo ya ka tangki ban yo ban supply lang baka JJM Henry ka JJM ro kadang sakut aduk mentah nak mentah menti transformer ro kerpang nak yang department kalabu let's say mentau lah jam sok sarang lah banduk no ke connection ke bakmi nanti besong pasang tu kinyo kalaj senong ka bangi idan hang ni haka sornong po hibor ko wi ka senong umbuda ka di ka senong ka ba don ka jaka ka bolong madan ka ba itenan kidon gilum kilum gibaret kimde gilum ke jerong jaka ka ba pangat ka ba baro gikwa pania song senong song thau hang ni ka ba don hasenda Badajan jongka neka sornong po gawi ke jongni. Namar kata kum kinong song senong i rang ba senong i la persengo yang jingya linti jong ka senong mensua bompat don i bat kom ta to chen. Dan re gi jing yalam gi jong play ha ka ba karoi kapar kila sedang banwan na du gitu gi snem nai spa nai pra ter aku jenglong MLA ke jong i liet mahe doktor di lapang ila persang kat bala badi lale sibun ki kam ki baba ki bangi gim la ban kelet kum ginong song snong ong tang snong umbuda andre ya ka them ri boy ka nong pok ram si wo ko we bat mata ka si bangi don ha ko kum ke ni ka por ka bangi kran ya ka jing khoi ki jing suba ka de ko kum san in sedang suana rempe na ying na sem ban le khoi baro gi kwa ban le kom ta laga de hasnong ki lenti snong ki kerpong ying ki plau ying ki school ying dorbar ga ying mane kono ke jaka ngi dan gi kwa bukan long ka khoi ku suba ban ke jing persang na galyang jong ka sorkar ban penbit penbiang ya kini gi benta gi bapher laga de posor laga de hanung kendong kajing persang hagi di kendiat slam gi balalet kumno ban penkubor gi dor barsenong kumno ban penkubor ya ki seng bapher gi bran hapo ka senong haka beide bat ka khut ka suba bat haga ju karukom haka beide bat ka song sengan jong kinong song senong haka beide bat ka jing song sengan jong ki kente na ki kelung ki bat kham tam namar kata kadi ka por ka bakom san ka bakum kinong song snong ide bendon ka kom perkhat bagin ai ka jingnya trilang bat ka dor bar snong bat ka sorkar kum ju ka dor bar snong ka du thia du dem ban penbit penbiang na kom ta jing don kam na ka banta ka song sup song sengan apo ka snong bat kani ke jing don benta menta ke segiru na ka benta ka bapila khat yang aku mu emli mene don rangkat kadisi benta na ka benta kumno ban pentikna bagador barsenong gadon ke jing ide ke bajan ban ngau emli bat ban pentikna bagilat jing rap kide ban poi hapo ka senong ka jumpi na ka por sa ka por ngela jui kendu bat ka senong ban pensengo pensengap ye jing dot kam yang aku mu emli ru kamlong ka busuk bangan keren menta bakan long menta mla ban le kumta tendre giron kam ya ka por na ka menta ban penbit penbiang mendaga segiru ngas dan gajing sukhya jing sya giron subun ki program ki bangalapan be na do ka por price tank kendai baji ha go gisnong tendre ka do bar snong nyom phi ha biwan ban khot nasungo badon kam ban wan hang ne na ka menta ba phi kum ki pai ba pen su thu yang jing identity jong ka kam tengah penjalan no program ke bisibit sa arteli ke badan tengah lawan hang ni mata ke step bak besibun ye jing khot ka jong phi ka ba phi la khot subha ban ye don rengkat ha ka ke step na ka benta bagini yo ban pli pai ba e ke jing pun kuch no ban ha ke ju ko por na ka benta ban yo ban ye pli jing mot ka to ni ba phi ke nong song snong be e Megalayapost.news